Kamalenong kalade ka jingjab lade ka bala ban khot ya kasur jong ka perthai ban yabi. Iwei pa iwei benta bala pelong ban itanat kalade ka jingtre shitam hi bat bom sham ladon kanu ka jingyasno bat kinu ki bala ban long ki jerwit. Ho oj om la ban len ki skim ru ki la ban yarap nrei khandai pau persen kalade ka jingtre shitam hi ban penwandur dala ka jong ka umsem. Ka khubor bala yo lumdir por halor ka jingyop diang ka dor bar shnong maulenong ya ka shiti bala pha da ka office jong ka KHADC ha ka bayadai bat ka professional tax. Kani kala penkendit ya orang basnong kamalenong uba pelemon kong lano uba la yop diang ya kani ka shiti bala betha badai ban siu khajna na lor kiwi kum ki kam nong hikai ki karkhana ki nong tri kam sarkar ki company bat ka bala ya tengkhu angne bat ki homestay lani ki guest house. Kumat syukudau bakat kum ka government notification ka bahap ka kendon an ERTS/shispapra/nyokokendai/saupaubi bala penmi aka shitarik unai tungkat kendai spa kendai punriu la ong pakine ki dei kat kum bala kedau ha ka shiti. Kani ka jinga tengku ka maulenong bat ka jing betha ban siu khajna ka badai ka professional tax urang basnong ulong baulatip bakidon ki kendon an bala penmi pen ban ulong ba 4 judan bawan krong khajna ha ka bayadai bat kini. Kani kala dei ka sin ka baningkong ban yop liang ya kum kini ki eki bawan mi na ka office jong ka KHADC. Ula persya bat ula pathai ru ya ka khubor sya ka KHADC baka dei ban penmi shwa ya ka jing pensyai pai ba ha shwa bakan le ya kanu ka kam. Ula kan thor halor ke jing ong jong UCM ka KHADC ba kumno kita ki officer jong ka taxation kila yaj ala ka jong ka bor claim da tip da ka isi hajing shisha ka isi ka dei ban tip shwa maka. Ula ong shishuru ba ya mentang ngin chuyai ngap bat ngin chuyai up ya ka e ka bakan sale. Ula penpau shishuru ba ka maulenong bat ginong shishnong jong ka kila dei ki brigu bat trishitam bat kunai ban penwandur ya la ka jong ka shnong da ka bakila yeng hi hala ki jong ki kejat kat kum ka jing dawa ban penbit penbiang ya kinong jong kai perthai. Asung thu sha yang ne ba ka maulenong kala persya alor ki jing betha ban lum khajna ya ki badan ki ying sa kai pengat ki barit lani ki bahe apo ka te ka shnong. Ka bede bat kani ka benta nga kumurang ba shnong kwa ban petang ne hadin bangil ayo ya ka city napo ka office jong ka KHADC ka bede nang benta ka professional tax te hadin bangil ayo ka ka city ngidap da ka jing sengol lengo kumba kalong nakal yang kinong song kimpat ju bana ya ka jing krong khajana bat kampat ju jia hero bat ka dei ka sin ka baningkong pangini osngau ya ka professional tax. Tena kali yang jonga orang mak sinong kabede wat kani ngasya je i bat ngatip hero. Pangkan ka jing krong kaja. Te nakal yang kalian kipaj ba langsung sinong. Ki homestay ki guest house kumbalayo lang to bang ba ka city. Bang dei ban ai ki ki keteng jong ki homestay bat ki phone number kum ta ter pagin yo ban krong ya kata ka tax nak benta ka jong ki. Dan nakal yang jongi kasi nang ibarat yang pentau ba nidan kajing persa ka bajur ka de bat kanai ka benta namal kumbaga ong bakam pat ju dia kadai kasin ka baningkong mangini osno ya kanai ka tax te ngasukwa baganto ako de bat kata ka benta kum ka office jong ka KHADC lada kila kano ka kam nakabenta ki pajba nang song sinong jong ka rigasi bakin sofa ban aswa kajing pensai pajba lani ki kenja awareness program kanang baki nong song sinong kin sutu sepang kanai ka jing krong khajana lani yakino kena ki kam ke bat ki pajba nong song sinong ngakubur kata baka dai ka jing plot ni ga isi kumno kita ki officer jong ka taxation apo KHADC ki yaji la ka jong ka bor bat ka bomla banlong kata ka jing ong jong UCM kan namal ba ladang ila kano kam ka isi gadai bantip ni gading sisa bat kumangi kiba tri kam sinong loda ka isi jong ka sinong ka plan ya kano ka kam apo sinong klaim datip ki member ki executive member jong ka sinong lang ba sinong secretary sinong bat kumta ter bangin pha ya kano ka kam bantrai klaim kata ka jing yo bor klaim ka jing tip kita ki bahalor kimla ai ban lehi klaim kata ka jing obor naki bahalor kabede bat kata ka benta nakal yang jongi kinong song sinong kidan ka jing benyau kabede bat kata ka benta tengin susngap bat swa kumto ing sapaj ka ka bandia nang ne sakaman lase ka KHADC ka haban perkhat briu yang kinong song sinong jong ka rikasi hang ne hasinong maunang lo ka kapor namar ba dakile dakabor kamlong ni thalai ngin ban ai kata kajing pensai pajba kumbaga o mene nang bakin sutu
kadon kajing ketak sibun namal nakaliang kinong sung hang ne sinong jang kumbangala pentau ki kubot ba dakibun bun snem ki pelang la kajong kapisa haba ki lej bela ki dijing di ki kwai ki tempau kumta tertel ki da pelang la kajong kapisa kumdo ban ken show ban kin yo ban sina ya kita ki homestay da bun snem ban kajing sina ki homestay ru kadai kajing yeng hi dalam kajong ka kajan ka benta kata kadiman ka bang iyo leng ba kajing wan jong kinong jong kai hang ne sinong te kumta nakaliang jong kumrang ba sinong nasuput tang kumta hi kasong haka office jong ka DC kan lai kumno ka beni wat kan ka benta